Rồi try sẽ xin bắt ngài play pi baro ha kerteng ke berempor tanpa jong jisu de mentang dan ber ikong I ba wani keduk yang nga de ngan batai kerteng re de pi ikong pi athu pi ong baduna snan dei de pi ong pim dawai nama pi thaj ba pindi ki dawai doktor nama ba kisniut mo thaj de pi ong da shim dawai khasi pat karem palat pi ong shi teyau shi hajar arbilor shi hajar de kala rem palat hi shi hajar shi teyau de namar kata namar nga ai ki dawai snam tamar ngam ju kham palat ba ngong namar ba kam da ban di dawai snam de namar ba ki dawai doktor ki kham tat kim le ki barem te henry ki babon pat ki kwa be bandi di kini ki dawai cloud ki dawai kambat namar bagi kim don jing ta te takadang ngal ong kong to sadik da dawai jonga te shi lai spa tingka kamot kumnum nu khatsan sngi lai spa tingka te kamot kalaman toyan lai spa tingka khatsan sngi te henry te pi ong shi hajar tang shi tayo te khatsan sngi lai spa te laman toyan la yo thiet ai ki khôn hiang sam la yo thiet I jing don kam te namar kata mentang ngan penyat nok kan uni dawai snam ha jing syang am penyat namar ong ba tat te dawai snam la thiet na ki doktor ru henry ki babon pat ki kham sngu tanat bet kini ki dawai jongi te u best ba uni dawai snam jongi te kerkum penden kam yo uni dawai snam kamon utu shi paket penlong bet khát san sngi thì phải là năng hi ban antat un mi kat no một chi teng chamot kunton kum to kan man la sngi ta ai ba I ar pela te the dak ko bat nam ha te pedam no kum to ha po pedam be kum to baro shimit ta ba wat jubu ha ka ne ka kinja balong plastik kum to no ba ka sniu ha ka steel phila ban le la ne ha ka nar ha ka khiu nar ne ha ka steel te ka kham ba hi steel la ne khiu khandau ko ka kham ba te men step pat ai ka ngap shi chamai ka ba pedeng kan ta ka mon nai pen khluit re ka tu te di man ta ka sngi te ka mon tang ka no ka snam kala dap tang ba dala dap ka snam ru da phi yai di u ne ru ka man toy ka pen bha ka pen shai ka pen bha briu ye ka dur khmat ka jong phi ru kan te phila ban shim ni da wai snam chu ni ha ka do lai spatika iro itra